Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam takasngi. Ka India ba ki Israel ki dibin yu trailang bante ka rukam tray kam jang ka perthei ka balong ka zero tolerance ha ka bani khun persha iki kam Lehnoh ong umentri kam bari kari India ka tau SJ Shankar ha ka sni ba ar. Ulakran ye kani ka jingi kundu bar uparlok jang una Israel ugidian zar ki artali ki ri jangi ki ya kundu e ka jing e ka ba kerpang na ki kam Lehnoh ong uje Shankar. Ka India ka lapan pau pat ba ka jing kershan jangka ya ka Gaza peace plan ha ka ba umentri kambari kari India kata Dr. SJ Shankar ulapan pau ya ka jing kermen ba kani ka jing thu kan wanra ya ka jing penbet ka bane junom ha ka te ka than ka EAM ka lapan pau ya kani ka jing ya kendo ba ha kli do bat umentri kambari jangkari Israel u Gideon Zar hanong ba New Delhi SJ Shankar ulazdang ya ka jing ya krenda ka ba kubur ya ka jing jia ki ba ki brang shen da ka ba ong ngila bot rinti bhai ki jingjia ka than jongphi ka banta ka bakong santam jong ka ti ka jingelang kalong ka jing krishan ba pura jong ka India ya ki jing prashang ban pinya suk ki brang ya chakman ka India ka krishan ya ka plan jing suk ha Gaza bar ka kermen bakan plilat ya ka jing pinben ka bane bar ka bane junam SJ Shankar ulakdawi ka jing soi brang shen ya ka jing yate kular ban beitingka hapreng ki artli mamla kum umau jam bakong san da ka bakhot ya ka kum ka sinjam ka ba paunam ha ka balapan scam ya ka jing ya dei ha kalyang ka yo ka kon kalong ga basngotan nat ba ke parlok mentri jing phi ki be dei ka rap karyang ka yo ka kot ka kam jingo kai prathei ka pisa ting ka baro kilawan jingo ingi dang shen la ong uje Shankar mentri kambari ulapan I ka jing ki stat jing ki India khamtam e ha ki lentirel ki surok ba ki jing tei ki ka ling sun ka boarding bala ban penthmai bar ka kot ka khya kum kalat ka bakong san na ka banta ka jingya trailang da ka ba penpau ka ki kam khai jingri India menta ki kwa bhaban wat ikilat kilenti ha Israel SJ Shankar ula penbana ba ka India kan pelong ya ka AI impact summit ha ka usnem banwan ha ubnai February but ukmi lenti da ka jingmen ya ka jingdon baklan jing Israel u external affairs minister ulai krenru ya ka jingroi jingdong trei India ha Israel ha po ki jingis ngothu jingmut bala dan lupa shaphang ka jingya lenti Umentri kambari jing Israel ulai ro da ka bapen pau ya ka jingkyu state jingri India nganget ba ka India kan dei ka wei ngala ong ipi ya kata la ong uzar ha u EAM J Shankar lapan pauru ya ka jingklan jing India ha ka liang ka sinshar kadar bar ka yo ka kon da ka bakdo ba ka India ka dei ka recent shar pat ba ka ba he tam ha ka perthei bar ka yo ka kot ka ba kiu stat tam ka India ka dei ka ri ka ba klan bor ha ka perthei